Hello prolog menta ngadon ha Police Bazar Shillong te ngamut banlei thiet jainya lade te to yai ap bat ngahadu bakut menta ngalapoi ha kawena ki dukan to ngin rung bat peit ki jain ki bathimai ngin wat don ki barem don ru ki babit dor henrei ngin peit da ki ba itnat kane ka shirt ka itnat bha katno ka dor jongka ngan shim da ka dei babit dor kane ka dor kalong pras pah tengka haduh kata seh kajing rem te kajing rem to duna no phi khandiat tupan kat no phi ai no tang si spa san phiu phi mo ya udus la jong ru kata te umla long phi da dei udus maknaru tu se dus ngan sa khilai pogo nga ya phi sibit ai la ka ai okay toto tang bana ya thu brio jar nga bat phi mo Sidus today ban long kum tahi kieng te dus pila don lock ne kum no em le bro ngampat don jenjar le bro wat lock te kum bong kato jing ruai su ko basang te samlapat phi don ne em bro ngashu ko atip lor ni mo smla si tayo orteo te don hi le bro tangba menta bun pelat ki khayap saw le thait tu kata bro ngan late shua no sakol yang shibit da phila khang dukan okay tu bro ngan sakol bat ngan one bait hi kumba phila kular mene kum to te bro balai khang ing dang kata tiang ne em dei banga thait babun purjong palat alerung ade phi wan mo kumno dus mene biang bha ka yau hadukan em le mentam da biang yau bha khamtam ngilei dukan jain tela tip hi shu wan kai kum to we arngut tangba ka iau te shait long kum to hi teng yo teng dunamo kadai le kataru te kumno mene phi ong ai pogo mentapat syaso em le dus mene nga syukren kai hinrei ngam ju melian kum kito de phi te banang shisha ban Pynbiej mo balai phi hadu mentaru pidang mat se tok no le bro nga syukwa kren kai kum baong ma phi hinrei te ngam jumat shula slam kabha palat da dei shisha kumta namar ka basniu te mlong phi yes bro kata te phikren ya ka badei mlong ban karni than ya ka ikai ka basniu te kane ka dei ru kum ka jing sneng yangi ba ngim dei ban yeit ya ka jing sneu yanai pogo habakut banghi shaso